kumno pialong ki perlop prajor baro kalau ka jengkemen ka bakrau ban kenduk yang bat pi ling ba jong kan ki video pat ka bamenta ka jenge gran ha kan ka por kan long halor ka to ka phang baki khon ke jong adam barka im ke shong kurem batno kata le se ka de jengkeli ya ka ba bon ke jokli renga sotla ban tho ipi kan ka por ba ka bible ka balong tenga jong blai kala ai lupa ya ka jubab syapang ngata kasa asa hangi in pediang ne em ya kata ka jubab tapi puli ka kitab Genesis kalau nong ka balai ka khot ka ba arpho Genesis lai arpho ka ongkum ni teu adam ula khot kerteng ya la ka tengah ka em navala long maka ka kemi jong ki ba im baro teu adam ula khot kerteng ya la ka tengah ka im nabaka long maka ka kemi jong ki ba im baro tela ong ni baka im kalong ka kemi jong ki jai ben riu ha ka ne ka perthai baro kade maka ka kemi jong uwei pa uwei bar ka wei pa ka wei ka brio ya ka bala kha sha ka ne ka perthai katam ni bo ong manga ringi isyai hang ne ya ka ga bala tho ha ka ne ka tien ka jong blai tela langi pediang ya ka ne ka jin sisha baka im kalong maka ka kemi jong ki ba im baro barbo adam ulang mo u pa jong ka ba im baro kata ka mot baki khon jong adam bat ka im kia shong kurim shi para kia shong kurim shi bahayeng bahasem nasi kata ka yang ye bengin sutu hari lara phi pechu shu e video kham shakma kesalak ngan batai phi kat kom ke jing shisha nakak tien ka jong ble Akibai par ki video la bhi pech shwa e kani adan ki bria kiba kli ya kani ke jingkli haka comment section habau adam barka em kidan tang laiwor ki konsin rang ten thang no nimi kani ki brio haka ne ka porthai hare ko ban ong ye phi ne ka por malar phi puli bha ya ka bible hilap bau adam barka em tim don tang laiwor ki konsin rang hare la ong ka khtin ga jong lei bau adam barka em kidon bon ki konsin rang bar kidon bon ru ki kon gan thai som ha ban plead ya ka tin ga jong blai na kitab Genesis la nong basan per khot ka balai hado basan sa man puli ni kin tin ki ba ong kum ni bar u adam ula em shis pa lai post nam bar ula pin kha yo kon ha ka jing seriem jong u bar ha ka dur jong u hi bar lo khot kar teng u set ya u bar ki sni jong adam hadin bala pin kha yo set kila long pras pa snem bar ka ong kum niru bar ula pen kha ya ki kon sinrang bar ya ki kon kan thai bar ki sni jong u adam baro maula em ke la long khandai spa bar lai ho snem hadien kata ulayam pi ka te jong ble ke thu ang ne bau adam u em khandai spa lai ho snem maula pen kha ki kon sinrang bar ya ki kon kan thai kata ka long ga jing ong nak te ga jong ble nem de bang na thau manga hari pi pediang ni pi malak pediang di perlok perajor kata ka syong hapi hari kadi kan dia berak tho ha ga bible terre ke jing keli menta kalong babalai musim ong ya ki kerteng jong kito ki konsiderang bar ki kon kan thai hendai la ong tang ka kerteng jong ukan u abel bar kumjo ru u set ya kata pat nyen sapen iya pi nyen sabatai ha ki video ki bandangwan Tolarang ila ban pediang ya kata kajing shisha bau adam barka em kidon kikon kan thai ba kikon sinrang gi babon kajing keli menta pa kalong hato kini ki shong kurim shipara ke shong kurim shi bahayeng bahasem nekumno kata le se gi jing keli ka ba e ban jubab hanai la don no pa ya ga jubab pat hagak tien ka jong ublei ladang puli bha ya ka ngakwa man pen iya phi mo kanam long tang mai syukran hal er Ani na pen iya phi kai namar nga ngala puli ngai i gitu tengah kwa phi ru kan siam kai ga bible mo ya phi ong bang subatai mga em sebaban pet ma phi ru laga dai ne em pen song nong rim ma phi bat ngai ne em kata ka song hakam mon yong phi simet namar mla banan mono no ru bala ban pen bor ya ka jinge jong ni baram dai hiru ban pen bor larang nginget ya ka tenga jong blai e bala tho haka ni te bakalong ka bor nagamanta jong ni
kalong maka ka ba ai ga jing start ga jing sampang lang i mo ina pen lap nang pen dep ai ni gisni shibon ke lang nang pen shairu naga ktin ga jong ble to ye plit ya ga ni ke bentapat ka babatai sya phangata balada kilai shong kurim para maki mo para khon lani ke shong shiba yeng basem hato tamlong mo ka pop tamlong mo ka sanggama ka mangyong apage shong shipara shiba yeng basem ka juba min yo nakani ka khat ashiti shakinong rom naga testament ka batmai lanong ka basan ka khat ka ar hadu khat lai kin lap ya ka ni ka jing jubab ya ka ni ka jing kali ka bangi kali la ka long pop ne em ne shong shipara namar hadu ka hukum ken ka pop kala don ha ka prothai hanai om ju khen ya ka pop haba om don ka hukum kata ka long ka jing batai nakashiti shakinong rom nong ka basan ka khat ka ba khat ar hadu khat lai kilap ne em hapai mo shim ka bible ni ka po la phim pa shim bible shim mo le phi ong banga shabatai em hari ka tho shi sha kom ta bo om ju khen ya ka po haba shim don ka hukum kitab Leviticus kalau nong ba arpho kad khot ka ba khan hiyo Leviticus kalau nong ba arpho kad khot ka ba khan hiyo ban haba ubriu urashim yala ka para ka khon ukpa jong u lane ka khon ka kme jong u bar ba yo i ya ka jing lung khut jong ka bar ba karu ka yo i ka jing lung khut jong u kata ka long ka jing baman to otno yaki hakmat upai ba jong ki ula pen pau ya ka jing lung khut ka para jong u bar un kit hi yala ka po kani ka kren shapang ka jing shongkurim hapdeng shipara ka balong ka sangkama hari yakani ka hukum la ai omde ha ka por jong adam ka im tani omde hat ki por ki khon ke jong ki re la ai ha ka por ka jong Moses ngai i badan ki boong ba o phi kai bang ne shongkurim shipara em ka tien jong ble ka hi kai yangi ba hadin bala ai ko hukum mentaka long pop ken bang ne shongkurim shipara kalong ka sangkama henry ni batai ka ni ka ko biling thok te jong ble ba ha ka to ka por jong adam bar ka em ki khon jong ki kadam ka jing shong kha mo paramaki te ka saroi ka perthei ka ni hado mentamane dengan scam baga ni ka jing pule lang hani ka por te jong ka bible study ka balang kot kalong ka jing mentoi na ka bata jong phi to yai ka li ka jing ka li ha ka comment section la ngila ban jubab na kaliang ka jongi nyin jubab la na ngem la tingap siu hun mo ka boong ban dala poisa beneng ngel sai kalihi na Jesus Christ ngel sai kalihi na umsiem ba khoi ngel sai kalihi na oblay ku pa kan bala ayangi yang na ka tin ga jong ngel sai kan do pat la shem te yo kumle shipot